Alleluia, Alleluia, Jisu Khrist u la mihpat, u la jop ïa ka jingïap, ïa u khun langbrot Paskha. Khristan ïaroh, ainguh jingkñia, u Khrist u khun langbrot. Ka jingpule na ka shithi banyngkong u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Korinth, ka lynnong ba 15, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 8. Nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ko para, ba ha kano ka rukom nga la ïalap ha phi ïa ka gospel, ïa kaba phi la ïoh pdiang, ha kaba phi ïeng skhem da kaba la pyllait im ïa phi, lada phi bat skhem ïa ka, lymda phi la ngeit lehnohei. Naba nga la aiti pateng ha phi kum kaba kongsan tam ïa kata kaba nga ruh nga la ïoh pdiang, ba u Khrist u la ïap na ka bynta ki pop jong ngi, katkum ki jingthoh, ba la tep ïa u, ba la pynmihpat ïa u ha ka sngi ba lai katkum ki jingthoh, bad ba u la paw ha u Kephas nangta ha ki 12 ngut. Bad nangta u la paw ha ki 500 ngut tam ki para bangeit ha kajuh ka por. Kiba bun na ki ki dang im mynta, wat la don kiba la ïap. Nangta u la paw ha u Jakob, nangta ha ki apostol baroh. Haduh eh ïa baroh, la kum ha uba la shu khalor, u la paw ha nga ruh. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm kaba 19, ka sur jong ki ka saphriang kylleng pyrthei. Ki bneng ki pynbna ïa ka burom U Blei, bad ka sahit bneng ka pyni ïa ka mati jong u. Kawei ka sngi ka pynbna kawei pat, kawei ka miet ka ai jingtip ha kawei pat. Ka sur jong ki ka saphriang kylleng pyrthei. Ym don jingkyrmen, ym don kyntien, ym don ka sur ïa kaba ym shym la ïohsngew. Ka sur jong ki ka saphriang kylleng ka pyrthei, bad ka khubor jong ki shaduh kiba kut ka pyrthei. Ka sur jong ki ka saphriang kylleng pyrthei. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis, ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 6 haduh ba 14. U Jisu u la ong ha Thomas, nga long ka lynti, ka jingshisha bad ka jingim. Ym don uban poi sha u Kpa lait da nga. Lada phi la ithuh ïa nga, phin jin da la ithuh ïa u Kpa jong nga ruh. Naduh mynta phin ithuh ïa u, bad phi la ïohi ïa u. U Philip u la ong ha u, ko Trai, to pyni seh ha ngi u Kpa, tang kata ngi donkam. U Jisu u la ong ha u, kata nga la don ryngkat bad phi, hynrei phim pat ithuh ïa nga mo Philip? Uta uba la ïohi ïa nga u la ïohi ïa u Kpa. Te balei kein phi ong, ha pyni ha ngi ïa u Kpa? Hato phim ngeit ba nga long ha u Kpa, bad ba u Kpa u long ha nga? Ïa ka ktien kiba nga kren ha phi, ngam kren da lade hi. Hynrei u Kpa uba ïaisah ha nga, u leh ïa ki kam jong u. To ngeit ïa nga ba nga long ha u Kpa bad u Kpa u long ha nga. Lane to ngeit ïa nga na ka bynta ki kam ba nga leh. Shisha shisha nga ong ha phi, uta uba ngeit ha nga, u ruh un leh ïa ki kam ba nga leh. Bad un leh wat ki kam ba kham khraw ban ïa kine, namar ba nga leit sha u Kpa. Kat ïa kaba phi pan ha ka kyrteng jong nga, nga la leh ïa kata, ba yn dup pyndon burom ïa u Kpa ha u Khun. Lada phi pan ei ei ha ka kyrteng jong nga, ngan leh ïa kata. Ka Gospel jong U Trai.